causing septicemia, and deaths have been reported. U Myntri ka tnat Textiles u Bah Paul Lyngdoh u la plie pyrda ïa ki jingdro dur ha ka ophis jong ka Directorate of Sericulture and Weaving ha Lachumiere mynta ka sngi. Kane ka long u mawjam ha ka Donate a World Project ba la kyrshan da ka sorkar Meghalaya, ka Start India, ka Asian Paints bad ka tnat Textile. U nongdro dur u Siddharth Gohil u la pyni ïa kawei ka kynthei kaba thaiñ ïa ki jaiñ tynrai kaba pynpaw ïa ka jingriewspah ka riti dustur ka Meghalaya. U Bah Paul u la ïaroh ïa kane ka project kaba pynpaw ïa ka jingithuh ïa ka jylla bad u la ïawer ban pynneh ïa ka jingkhuid bad u la pynpaw ka jingsngewnguh ïa baroh kiba don kti bad kane ka project. I immediately recall Pink Floyd, another brick in the walls that today we